Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Ka East West Group of Institution Bangalore ka khot admission na ka bynta ka nursing bad paramedical course kaba la ithuh da ka Indian Nursing Council. Ka bai admission kaba duna tam bad 100% ka jingïoh kam. Phi lah ruh ban apply da ka education loan. Ka MOCAM College Shillong ka khot admission ha ki degree bad diploma course ban long chef, hotelier bad kiwei kiwei. Ban tip khapmniah phi lah ban call ha kine ki number. Ha ka por 11:30 janmiet, ka 10 tarik u Jymmang 2025, ka KSU Delhi Unit ka ïoh ïa ka jingkyrpad ban ïarap ïa kawei ka thei Khasi kaba 22 snem ka rta, kaba dei na ka shnong Lad Rymbai, East Jaintia Hills, ka la shah set jubor ha ka ïing sah utei u samla jong ka kaba don ha Hasanpur, East Delhi, bad la ïoh jingtip ruh ba ka shah shoh bad shah jrong kti ha u ha katei ka miet. Ka KSU Delhi Unit hapoh ka jingïalam jong ka samla Marbiang Khongwir, President KSU Delhi Unit, bad u Donbok Ormen, Vice President KSU Delhi Unit, mar mar ki la mih ban leit wad jingïarap na ki bor pulit kiba don ha ka nongbah Delhi, bad hadien ka jingshah kyntait na ki lai tylli ki police station ban ïarap na ka daw jong ka jingbymlah ban lap ïa ka ïing sah jong u shynrang. Ka KSU Delhi Unit ka la ïoh ki lad jingïarap lyngba ka Madhu Vihar Police Station ban trace ïa katei ka ïing sah lyngba ki kor technology, bad la lap bad la ïoh ban leit khynra ïa katei ka ïing sah ha ka por 5 baje mynstep, bad la ïoh ban ïarap ïa katei ka thei samla, bad la ïoh ban rah ïa u shynrang sha custody jong ka Madhu Vihar Police Station. Hadien ba la dep ban shim statement na katei ka samla Khasi, la ïalam ban leit leh medical check-up bad synran da ki dkhot bad ki pulit, bad la pyllait noh ïa katei ka thei samla hadien ba ka khlem treh ban file shakhmat ïa ka complaint pyrshah ïa utei u samla jong ka uba na Hasanpur, East Delhi. Na ka liang ka seng ka la ai khublei ïa ka Delhi Police bad ka Spooner Special Police Unit for North East Region ïa ka jingïarap ka jong ki, bad kumjuh ruh ïa ka Madhu Vihar Police Station ba ka la lah kloi ban ïarap halor kane ka bynta.